Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Upop Francis ubday unong yalam baningkong e jonggabalang Roman Catholic na Latin America ulakha no haka karta ka ba phrak snem ongka Vatican ha ka jingpin na video ha ka siningkong. Upop Francis upop baningkong e hake history jong ka Latin America ubala jukhot upop jong ki jaka sa slum namar ka jing sngokya jong u ya ki baduk bar ka jing kan tho jong u ya ka jing sinshar khadar ulakha no hake siningkong haka karta ka ba phrak prasnem hadin ka jing pang ka bla slem bha upop Francis upen I da kikti kat ba udang ai ya ka jing duai Angelus jong u na ka jing khang jong ka studio jong u ka ba pet shamadan Saint kat ba ka perthei kadang sngosi ya ka jing khat no jong upop Francis menta ka sngi ka khubor Easter bakhat du jong u ka bala karpat ya ka jing sup bat jing lait lut menta ka yeng kom ka jing ai khublei ka bjil liu ya ka perthei lapelat ha ka sngi ublei ha ka sngi Pascha na ka jing tep bakhut ha Jerusalem ha ka baki Catholic barki Orthodox kila rakhi lang ya ka Pascha menta usnem ka khubor jong u ka khot ya ka jing penkut no ya ka thma Ukraine bar ka jing suk ha ka perthei baro ka we ka khubor bakhat du jong upop Francis na ka benta ka jing suk ha Ukraine omla bandon ka jing suk khlem ka jing lait lut ha ka niam ka jing lait lut ha ka jing perkhan ka jing lait lut ban pen pau perthei ba ka jing buram ya ka jing mut jong ki we pan kumju ru ka jing suk kamla bandong khlem ka jing pendu tiar yele ka ba shisha ka jing dawa ba wei pa wei ubriu un penbiang ya ka jing yada jong u kamdei ban kelalong ka jing yamare ban pendu tiar thma biang ong upop Francis ha ka khubor Easter jong u Khlad no upop Francis to ai ba ukris ubla mi bat un ai ya ka Ukraine kabla sha penjot ha ka thma ya ka jing ai jong u ha ka por Easter jong ka jing sung bat un penslur ya baro kiliang ki badon kti ban bud ya ka jing pershang ki bathmu banyo ya ka jing suk ka bahong bat ka bane lo ong upom upop uduai na kabenta ki pat ba ka Myanmar ba ka Sudan hagani ka portung in ompep ban yarap ikibriu jong ka Myanmar ki blasha pen shitom hagisnem ki bajrong jong ka jingele kai tiar ki bada ka jingshlur ba jing shania ki ale persha ki jingjia hadin jong ka jing knyu jumai ki bashur kai hasaga ying kabala pelong ya ka jingyap jong ki hajar ngut ba ka jingjinjar ka bakraw ya ki babun ki balat im kenthop ya ki mese geda laong